Kanigari ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulia phi de meri nongti walang. Kini kilong kimat ki ba kongsan jong ka khubor mata ka stem. Ke India klanang kiu shaprang bat sakhi ki jingkala sha ka jingbha ha kini ki shi post nem ki bala la menteri rang bado kari Narendra Modi. Pen pau jing songolem ki nong lam jong kiri ba phera ka parthai halor ka jingkla no jong Pope Francis. Pa jing songolem menteri rang ba do jong India shikirungi Catholic hasatlak parthai. Pengemau MP ke Lok Sabha na tura usaling sangma ba uju ra yakran ha parliament na kapor shakapor ya ka mat jingrung bi an ki mendir na Bangladesh sha Meghalaya. Ki khobor ki babnya. Menteri rang badu kari Narendra Modi maintenance kasni ula pentikna ba ka ri India kala kiu shaprang bha ba kala sakhi ya ki jingkala sha ka jingbha ha kini ki shipos nem ki bela dem namar ba ka sarkar ka trei ban yo kantiulang ya baro ha ki liang ki ba pher. Ka sarkar ka trei borba ban poisha ka thong jong ka roi ka par dak ba pen biang ya ka umdi ka ba khon shaman la ka de payeng ka shong school ka ba bha shaman la uni ka khna ka jing yo alat ka mai shabaro kinong sengkam la jong bar ka jing pentelun ya ka yo ka kod dak la digital haman la ka shnong ha ki than nong kendong. Menteri rang ba do Narendra Modi ula kren ya ka ne shiki officer sarkar ha ka sngi rakhil ekmen ya ka civil services day ka ba khat nyaw ha New Delhi. Ula ong ki jingkala ba jingkiu irat kim dei ki barit baria henrei ki barat ba bat ki bakit jingut shibun. Pope Francis uba ka kateng try jung ka dei Jorge Mario Bergoglio u credo jong ka balang Catholic bat ka dorbar Vatican ula khlat no minnin ka sngi ha ka jaka sa jung u hanong ba Vatican. Ula da pravu prasnem grata. Kadkum ko khubor bra palat ka Vatican la ong ba Hakapor khandai 100% minhin ka step o Cardinal Kevin Farrell o Kamer Lengo jong ka Apostolic Chamber o lapan bana ya ka jingklat no jong Pope Francis na Casa Santa Marta hadien ka kamshakri bajing IT lut ila di baro si jing im na ka bantau try bat kabalang ka jong Ula hikay ki pat ba ban imsngi ka gospel da ka jing sunga ban sim ka jing shlur ba ka jing ya baro ki para brio kam tam ya ki ba duk tam bat ya ki basya kan taj ben. Kino yela ba pher jing kiri ka parthai kila pan pawe ka jing sngolem ha ka jing klat no jing Pope Francis menen ka step. Menteri rang ba do kari India Narendra Modi ha ka kru asngolem jing ula pha ka jing sngolem shekirungi Catholic asatlak ka parthai halor ka jing do no jing ki ya unong ilam rang ba ka balang. Ong ba an sayay sakan mau ya Pope Francis kum unong ra jing shai jong ka jing sngolem ka jing ne ret ba ka jing shlur mansim ha ka ba ula IT baro shi jing im ban im sngi ya ki jing hikay try jisu da ka ba shakri ya ki ba duk bat ki ba tlot tam. Ong ba on am la shu ban klet ya ka jing kendo jing bat upop bat hadu kanu sngo yo mansim shibun ban yi ya ka mansim IT lut jing ha ka kam shakri na ka manta ka roi ka par ka ba kedop lang ya baro. Kajing ye jeng ye kinong India kan long ka kabanye sa kan mau barabor. Nakaliang jeng menteri rang ba ka jala Meghalaya konat ke sangma ula kan mau buram da ka jing solam ka bakraw halor ka jing klat no jeng Pope Francis. Ong ba Pope Francis u de Pope jeng ki pat ba. Ha ka wai pat kaliang ki rungi Catholic ki bahap apa ka Shillong Archdiocese kin penlong ya ki jing duai ha ka mas ka bakerpang mata ka janmit ha yemani ba cathedral ha ka por sansteng banduai na ka mata ka jing ja that bam chukut jong ka mansim ku pa ba khot u Pope Francis. Ha ka kru khobor belapan mi daw Archbishop jong ka Shillong Archdiocese Most Reverend Victor Lingdo ulong ba ka balang kadap da ka jing ngok thang ba ka jing do ka bakraw halor ka jing klat no jong unong sharai rang ba. Kajing ni no jong pa ba khoi kalong kajing do am tang ya ka balang henrei ka prathai hi baro ka we ki pulit jong kri bhoi district kila shim ya kila trekam banyo te la kam ya ki brio ki baju marmlien ban nya bat kenting ya la ki thuk sha sun ha ka surok ba Shillong Guwahati ha ka arpho trik mentau banai ki pulit na umsling police station kila bo da ka checkpoint ha samlem wala amshim na bon kita kinong nya thuk na marba slam katuk ani ngot ki bala 1% kila phet na kate ke jaka tang mareyo iye ki pulit officer in charge i marak ulai thu baki pulit kila yo pediang bon tli ki jing ujor bat nang ni shakmat kin sa san kuna lada penrung da ka mokot duma
persya itu ki badang marmlien ban le ya ki bakum ki digijat kam ki ba penchong siir ki we ula kentu ki samla bakin sange shisendan na ka ba pendan kami ki surok paj ba kum ki jaka kenting thuk thuk hnre bakin nya da ka jing jai jai kini ko khubor ka wan chpi na ka Akashvani Shillong. Udukhot ke Lok Sabha na tura usaling I sangma ula pensngau ya ke jing maham halor ke jingrung kertlep ke baklem sange jong Gibriu na Bangladesh madu ongru baka Meghalaya kan sakala sha ke Bangladesh hakanu kanu ke por lada amla bante la kam ya ke jingrung jong Gibriu na kategori Bangladesh. Habapan kan mau ba ujura ya kini ka kam rung bi an na ki jaka khapot haba ka parliament na ka por ka por usang mau loong ba ula tho bon li ki sithi sha ka tanat ki kampo yeng bat sha ka kan hunchi pai BSF ban yai ban halor ka jingpanan kam ka jingdan kam banyadai ki jaka khapot bat ka Bangladesh ki ba ha Meghalaya. Ula ongru ba on sa penlong shen ya ka jingilang bagi deputy commissioner jengki border district bat ki he BSF banyak keren halor ki lat bala perkhat ban penklan ya ka jing pahra ha ki jaka khapot ka Public Accounts Committee PAC jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC kala man sa longshen banyak keren halor ki jingshem ki jing ajing mot ba ki jing pej banya ka controller but auditor general CAG na kamata usnem pisa tingka bakut ha kalai foi terik uleber ar hajar arpo unong ilam kalyang persya ki HADC uba atita Starwell Khan ubay lamru iya ka PAC ula ong ba unsar raya ka tarik ha ki kniat singi banwan na ka bantaban pelong ka jinglang ka baningkong jong kani ka committee ka barang syudap tau thamai ula ong ba ka PAC kan sabishar banya ya ki jinglap ka CAG bat rai ki kam badai ban le uba khai ne thu ba ka CAG ka lapan pau ki jing songkhya halor ka jingbam thikna ka jing penan kam ya ka pisa bala ai jingerap da ka sarkar pedeng bat ha ka jing thum kam ha ki kam ki balai ha ka council Usumbot Menteri Ramba ka Arunachal Pradesh uchona main ula play ya international conclave halor ka phang Buddha dharma bat ka culture jong ka than chate lam mingi ha namsai Arunachal Pradesh minhin ka sngi ya kani jinglang ye phliu jingmut ka ba arsngi la panlong dak International Buddhist Confederation da ka jingitri lang bat ka tanat culture jong ka sarkar India Consul General ka Bhutan ha Guwahati ujik methinle namgyal Director General ka International Buddhist Confederation Abhijit Haldar but Secretary General ru kilaidon lang ha ka te ka jinglang pri perda ha ka sgi ka baningkong manhin ka sgi la palong laisin ki jinglang e phliu jingmut banyatai halor ki jingja ka por ka balalet ki breu ki rukom perkhat ki jingtre jingta bat clarity jong ka than bat ka jingshem jinglap jong ki jingkai Buddha lani ka Buddha dharma hakiri ki ba marjan ha ka weni ki jinglap ba jingpuli wat bnya da ka jing start science la pen pau ba ka jela Meghalaya ka don ka jing sir ka ba kraw ne ki jing knyu jumai ki bajur bha long ba ka lathikna banwan ki jumai ki bajur ha ka ni ka than ha bo ka shispa snem ka long khandai na ka shispa ka ta ka jing sir bat ki ba ka jingjur kan kot hadu hinyo ha character skill lani palat ekata yakate ki jingwat bnya la pelong de scientist ki bakan thop yu Akash Kumar bat nidhi kakoti na ka National Institute of Technology NIT Meghalaya bat ushivang shikhar na IIT Monday ya ka jingkhen na shimna ki jingkhnyu jumai ki bala palat chispa hanru ho snem ha sodong ka than balai spa san pho kilometer na Shillong kani ka jingshem jinglap jongki ka long ka jingdawa ka bakrike ban khmi myang sasisen ya ki kindon te yeng ki jingte ki baharukom bat ban penkhlan bhai ki jinglong bala khre lapa ha ka jela ya ki jing ai khusnam Padma kum ka Padma Vibhushan Padma Bhushan bat Padma Shri ansapan bana ha ka sngi rakhele ka men Republic Day 8000 arfun riu kini riu ki brio shimet na East Khasi Hills ki ba angnot dan penrung kerteng ila dia na ka banta ka tiga khusnam kila ban pha ya ka kerteng sha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District halini shwa ka arpotri ujliu 8000 arpusan ka to kini ka khubor klakut bakalawan shpi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor ka ta ka por prabajing nya so wa station na kabanta ki weipat ki khubor kani kadai ka AKASHVANI Shillong